Kanigri ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Let isim menta Menteri Rambak ka Meghalaya u Conrad ki sangma ha Kalimpong ko forum arjar kat khandai dialogue on land and security ka balong ha Montreal Switzerland. Beliau Menteri Ketenak Tourism jong ka Meghalaya ya Kalimpong North East Conclave arjar kat khandai ha Shillong ban kenti we kathan stelam mingi lemba ka science but technology. Bat yo tak maksiar ka khna red ba prasnem karta na Tripura ka bami khmat ekari India ha Kalimpong Asian School Chess Championship ha Uzbekistan. Ki khubor ki babnya. Menteri Rambak ka Meghalaya u Conrad ki sangma ulale isimenta ha ka ko forum 2019 ha ka ba ki jinge kren kilong halor ka khando ka siap bat kilat ai jinge da kabala long ha Montreal Switzerland nadu ka arfnyo terek hadu ka life terek menta ubnai jelio ha ba ajing kren ha kinong wan isimenta u Conrad le thu saphang ki rukom imten rai jong ki chat ben riu ka jela Meghalaya Habakubur halor ka jungkod doom kum ka jing ka bakta mentai kari India ha ka ba ka Meghalaya ka long ka jela ka baningkong ka ri ka balapan kre ya ka state water policy ha ka bay day ba ka jing tengkai ya ka u Conrad sang mau la pentip ba ka sarkar Meghalaya ka niya soy ya ka sekolah resong thu jingmun bat ka University of Berkeley ha ubnai nai lur na ka benta ban shim ya shispa atli ki Shillong ban sedang ya ke jing penteri kam ya ki Sinjam Smart Village ha Meghalaya. Laban kedau ba ka thong jong ka ko forum leng ba ki jing yalang ki jing a jing hikai bat ki jing pli jing mut kalong ban ai min siem ban penbet penbiang bat ban penia so ai ki pat ba ya ki kenhun bat ki seng ba ken te ya ka perthei ka ba ya ka hok ka ban yai ne bat ka basuk basan. Menteri Ketenak Tourism jong ka sarkar Meghalaya uba met ba lengdo hinin ka singi ula play ya ka North East Conclave arhajar khat khandai ka ba arsilenter halor ka phang ka jingpen klador ya ka than stelam mingi jong ka ri India limba ka science but technology ya ka bala penlong ha ka Dhaka Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD kabalong ka Autonomous Institute jong Ketenak Biotechnology jong ka sarkar India. Bat ika jing yalang pli la penlong ha ka State Convention Center Shillong. Ha ka jing kren pli ka jong ya ka ni Kalimpong uba met ba lengdo uloong ba ka thang stilam mingi kalong ka jaka ka barius pa ha ka jing don ya ki jing thao ba ha ka mariang. Kabala ban sinyang ha ka jing ki shaprang jong kari bat kabala ru ban penstat iki Sinjam ha ka roi ka man. Uba met ba lengdo ula penpau ye gejing kermen bada gejing ye pli jungmut jong kiri shampang ha kini ki arsngi ha kini Kalimpong kin la ban se ye gejing sandur gi babiang ha ka rukom pendan kam ye kini ki spa mariang iban pen mentoi ru ye ki pat ba bat iki Shillong ki thau da ka ba pendan kam da ki but jing start science but technology ka ban la ban kenti ye ka roi ka man jong ka than ste lam mi ngi bra ko we kiri shampang ha kani Kalimpong ki kenthop ye kiri start science ki bapau nam bat kiri start ak puli puthi na ki Scientific Research Institute prepare jong kari India ki babun ki benta jong ka Meghalaya ki la sakhi ye ke jingjur slap ha ki arpusaw kanta ki bela dep kani ke jingjur slap lingter ha kini ki laisngi kalawan ra ka jing Shillay ha South Garo Hills District kabala penmi jing kum ki jing tua khandau bat ki jing khang lenti ha ki Surok na ki Bor Mariang ha ka te district kat kum ki khubor na Ketenak Indian Meteorological Department Shillong ulap ba undang ther ha kini ki arsingi ki Banwan ha South West Garo Hills District bat ru hakikat tu kat ni ki jaka jong ka jela ka Meghalaya State Legal Services Authority da ka jingi lang bat ka office jong Ketenak Labor jong ka sarkar Meghalaya kan penlong ya ka legal awareness program ka basisngi menta ka sngi halor ki hok bat ki jingmentoi jong kinong bela ha ka por shiphowaji menta ka stem ha yojana bhavan hall Chief Justice ubalong ru Patron in Chief jong ka Meghalaya State Legal Services Authority un penpo penpieng ya ka ni jingi lang kum ukong san kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong. Menteri Rambak ka Tripura Biplab Kumar Deb ula ai khublay ya ka
Arshia Das ka khana ret ka baprasnem karta na ka jala Tripura ka bala yo tak maksiar na ka benta ka India ha ka lumpong yele kai chess ha ka Asian School Chess Championship ha Uzbekistan kani ka khana Tripura kala yo ru ye ka tak mata ma ha ka ni ka lumpong haba ai khuble ye kani ka khana ret kabala yo tak maksiar ha ka thup ki khana ki ba hapo khandai snem karta ha ka lumpong Asian School Chess Championship arajar khat khandai Menteri orang ba ulo ong ba kalong kejing sarong jong ke Tripura. Bat ula kitbok kit ruang du ya ka Arshia Das bahkan yo kalawai ke baperna. Ka Arshia kadang bat mentai ya ka nam chess champion hakari India hapdeng ki khna ki bahpo ka khandai snem karta. Kumsi benta kejing rakhi ubna yele persha ya kejing pangki syori ni malaria arajar khat khandai lapin long ye kejing yalang ke baket pang na ka benta kajing ai jing ya da bat kajing rat deng khong ya ka malaria bat ki be di ki jing pang ki baket da uskan perjong ha Shillong club nen ka singi halor ka phang pedeng ka jing do jat ka malaria ka sedang nanga haba ajing kran ha kani kajing elang ka kong RV Suchiang ka belong ka additional chief secretary jong ka Meghalaya kala ong ba na ka benta bante lakam bat ban ai jing ya da ya jing pang malaria bat ikiwe di kijat jing pang ki baket da ki kan perjong ne de kiwe kijat kenyang dei ban i tang ha katanat ka kot ka kya bakan le ka badan kam khnang ban la pan ur long ye kani ka additional chief secretary kala kuntu ya barok kitanat sarkar ki badan jike dei bakin tau ye ki lat klenti bat ban penpoi ya ka rai sha secretary jong katanat ka kot ka kya khnang ban la pan tulun ya ka kam ha ka rukom ka badan jingbut ka Deputy Commissioner jong East Khasi District ka kong Matsiudor Warnong Bri ka babat ru ka kam chairman jong ka District Health Society haba ajing kren hakani ka jingyalang kala ong ba ka jingpang malaria ka long ka bala baniada bat kala kuntu ye ki bor ki badekmi bakin shimkya ha baro ki jingtrikam da ka bapen klan ye ki sin jam khnang ban la poi sha ka thong ban pindo jat ye kani ka jingpang ka daus nem 8000 lai pho Hakani jingelang la pelaj ru ekakot kabala ai kerteng intersectoral convergence for prevention and elimination of malaria and other vector-borne diseases in Meghalaya arajar khandai dakakong RV Suchiang. Ha Meghalaya ka committee ka balai ngot kidkhot jong ka National Green Tribunal hapo ka jingelam jong nong bishar bala songthat UBP ka koti uloong ba kidon baro arpusa hajar lai spak handai pu artli ki pardo yong hajainte hills ya kani jing tip halo ka jing don ki pardo yong la penmi da ka North Eastern Space Application Center nesak ka balawan ra ki jing tip khamat kani ka committee jong ka NGT nen ka si habakran ki nong pathai kubor hadien ka jingelang u Justice BP ka koti uloong ba ka nesak kala sandur ka map ka bapen iye ka jingdon ki pardo yong batkan sa penpoisen ya ka sya ka committee jong ka NGT uloong ru ba kani ka committee kala syam ba kinala bat kiwa ha East Gente Hills kila jaklia na ka jingdon jong ki pardo yong ha ka ba ka jaklia na ki ka tu shikiwa ba kinala kani ka committee kala bu por bansong jingelang biang ha ka arpuar ba ka arpulai terik jung naitung bat uka koti ula ong susu ba ki jingekren ha ka jingelang ka banlong ha ka arpuar terik unaitung kinsong ha ka order ba penmi da ka Supreme Court namar ba kani ka kunhun kala sya ujor persya ha ka teke yang bisar habakli la kitegi arpusaw hajar lai spak handai pu artli ki pardo yong kidang trekam ne em u Justice BP ka koti uloong ba kalong ko ba ban ong helor kani naka daw ba yamanta om sempau la kibri kidang pentre ne em ha kitegi par namar kani ka jingkhen ka kuntup ru ki par ki bla shu i isra klam pendan kam bat uloong ru ba ka sarkar jela kala kam ba kala bu ye ki check git bat kala leru ek badan kam hadin balalap iki katu kat ni kinong salan be an ya udo yong katu kani ka khubor klakut ke belawan sepi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba ka Delhi station na ka bentaki khubor ki banwan naka